kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni naw khwasi kai channel siang ba subscribe naw manta hadin jing sha pnya lang khot jong ke an ngut ki kan thai kala paw skoi ke dor ka ba isar khai rem hadu kata kata bat kata kadai ka balawa hajrong ding per saya ka kli ka bala sha krai bat katai kadai ka kli jong udi withing obadai na ka jat riu kuki haka balabu ha ding per jong o habis na pur ong go khobor lai tho baw thi ko le sha pnyap ha ka jing ya kan at ha ka mit jong ka at trik nai tung haka bag le don lai ngut kiblaya yap haka tai kemit